Para banget kini ka digas ngi Good Friday ka jingkan mau ka jingyap jang Jesus Christ. Te habang ayat ngapet saudang ay kani ka search long bat kum juru ngi jui keleng ki jakaba bun ki bri ki pen pau ya kata ka jing snausi ya ka jingyap jang Jesus Christ. Pila ban i haba yap briu kile nu haba yap briu ki phang de ki jan iban pen pau ya kata ka jing snausi mo teng teng ki phang de ki jan ki bayong lani kira ya ki lama yong dan kani ka pen pau ya ka jing snausi mo ba ki la yap ki bahayeng basam tekum taru mentah bapi pen pau ya kata ka jing snausi mo leng ba ki kop ki sam jo fi leng ba mo ka bapi pen pau shan reng akwa ban ya thu ifi para banget o Jesus Christ pat wong naga gospel Lukas pat wong kumno gospel Lukas ka aba arpupra wong tila but u pat ba babun ki briu bat ki kentai ki balenyar lempat ru yala di bat balayam sngau sen ya hanrei habau jisu la pai shiki ulong ko kentai Jerusalem wat yam pi namar jonga hanrei tu ya yam namar yala di bat namar ki khun jong pi pai ula pensai Jesus Christ mo wong kumno wong tu wat ya yam pi namar jonga pai kini ki kentai kila ya yam kila lempat rei wong tu wat ya yam pi namar jonga hanrei tu ya yam namar jong pi bat namar ki khun jong pi te para bangat ngakwa ban keli haba pi pen pau saka perthai ba pi yam na ban tau Jesus Christ kadan kamru ba pin yam no hot ki dress ngai ngomdei bang penram ngai ki phong ki janyong ban pen pau ta jingyap jong Jesus Christ rei to perkhat pi ngakran ya ka jingsha pila juyam em namar ki pop jong pi Jesus Christ uang ni tu ya yam pi namar jong pi bat namar ki khun jong pi ha Jerusalem ki daya yam ki daya lempat ki len nyar hari wong tu ya yam pi namar jong pi bat namar ki khun jong pi pi juyam em ban duai namar ki pop jong ki khun jong pi ne kani ka sulong tang ka rong phong ka bapau shabar pila juyam em nam ta ki pop jong pi ki bapile ki pop ki bari pila jukla ka bamot ne em pila phai ne em shi Jesus Christ namar shen kan sawan ka jing bishar shan kan sawan ka jing bishar para bangat wat ong banga criticize na wat ong banga kren penram nga kren ya ka jing sha banga i shisha komba pi riam dikiriam gi bayong man pen pau shai kata ka jing snow si Jesus Christ mereka la dai ga por ba Jesus Christ ko mo ong ya itu ki kentai gi ba Jerusalem ki ba lempat ki ba yam na man tata jong wong tu wat ya yam pi namar jonga wong tu ya yam pi namar jong pi ba namar ki khun jong pi kala dai ga por ban kala ka bomot ban lecha ban rakhi ya ga Good Friday om shu tang digi rong phong om shu tang ban pau ga ga baswar re ga ban rakhi ya kata ka jing sayap jong Jesus Christ da ka ba kala ka bomot da ka ba pain ki pop je fi da rin kinu ki pop ki jing ya gossip ki jing ya isi iwei ki jing bam ya ma ki jing pihun ki jing arsap let's see if pet ki film jaklia fi em ka jing em ka ba auria ha ka ba krni yo kwai krni yo duma krni ke jong perthai krni ban menta piwan ha Good Friday hanrei dala dep nang ni pat ka jing em kumno ka ba ya dai man ka sibo play ni hap ban pikir te para banget bang i tungin yang om celebrate ya Good Friday tangga ega ba pau shabar rei ka donut ka dan kam bar haba ka kala ka donut ka jingem ka ba shabaru kandan ka jingkala na kren ba ya ni khlam da khle ja khlam da khle jaktung rei ka jing shisha ka ega ba Jesus Christ uang ar hajar sna bitswa tem ta ka buram jong try yero you try